Khublei ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Te na bynta kito ki paralok kiba dang shu poi thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha sa share, sa like bad sa subscribe. Press ruh ïa uto u bell khnang ba phin nang ïoh ïa ki khubor sport kiba man la ka sngi. Pynpaw u Joshua Kimmich ba u dang don ïa ka jingsngewsyier ha ka jingïakhun pyrshah bad ka Real Madrid. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka UEFA Champions League ka quarter final, ka jingïakhun hapdeng kine ar tylli ki klub kiba radbah ha ka pyrthei, bad na ka liang jong ka Real Madrid ka la shah rem noh ha khmat ka Bayern Munich da 2 la 1 gol. Hynrei haba ïadei bad ki jingkren jong une u player defensive midfielder jong ka klub Bayern Munich, kumjuh ruh u player na ka ri Germany, u la pynpaw ïa ka jingsngewsyier mynsiem haba ïakynduh pyrshah bad ka klub Real Madrid. Wat la ka Bayern Munich ka la pynlem noh ïa ka Real Madrid shabar na la ïing ha ka first leg, hynrei u Joshua Kimmich u la ong ba ka jingïakynduh pyrshah bad ka Real Madrid ka long kaba eh haduh katta katta. Wat la ngi la jop ha ka first leg, hynrei ngi dang donkam ïa ka jingtrei shitom ban pynjop ruh sa ha ka sien kaba ar. Shuh shuh u Joshua Kimmich u la ong ruh kumba ka pyrthei ka sakhi ba ka jinglehkai hapdeng ka Bayern Munich bad ka Real Madrid, ba baroh arliang ki tim kim pat duh ïa ka jingkyrmen, hynrei ka rai kan shong lada ngi bakla ngi duh ïa ka jingjop, bad ruh ka Real Madrid ka bakla kin duh ïa ka jingjop. U la pynkut ruh ïa ki kyntien da kaba ong, namar ha ka pyrthei ki klub football kiba khraw tam dei tang ka Real Madrid bad ka Bayern Munich. Te paralok, tang katne, ngin sa ïashem pat ha ki next video. Khublei shibun.